Oh, ne khun le chai. Leit hi ruh nga sngewthait. Oh, khun. Khun. Wah, le chai. Oh, khun. Mynta te ka la treh beit ïa nga. Oh, khun. Khun. Oi, pa. Ale me wan ne. Pa. Oi, pa. Nga la khot ïa me, me jai shano? Pa, kai, nga leh kai mobile. To, nga mut ban phah ïa me khie leit bah noh kata ka ding ko. Ai, papa. Ban shna sniang. Na te na rum. To, papa. Kham. Ngan leit noh mynta. Leit noh mynta. Kham wan kloi mo. To, papa. La step ba ngin ïa shna noh. Oi, pa. Me kwah bam doh em? Kwah. Oh, tang la. Sngai bha to snia to me ngin ïa doh noh. Kwah to. To. Ni mat. Tek i ba i jong nga i mat tharai. Ini ba i jong nga. Lei kumne. Ni tek ïa nga kumne. Man ka sngi nga pat nga shait ong hai hai i, i pat ïa nga i ong hai phra. I mat ïa nga i ong ba tharai ba dei u rangkai tharai i mat. Dei ba nga shynrang kai, dei shynrang khusbi i mat. Mar ki briew shait ong ka thei khyndai lad, thei khyndai lad. Dei kita ki thei awria, thei dakai. Tharai ïa nga ruh i ong kumta tharai phra. Ni ngan tek liang ma khyndai. Hai khyndai. Kat ka jingïeit jong nga ruh. Ïa nga i kren riew kai. To ngan tek message mynta. Ngan ong wat tek shuh hi ruh. Ngan wad mynta kawei. Kynthei mynta. Siang ïa. Ym long kynthei mynta. Ïa lade riew kai kynnoh riew kai man ni synran. Opa, peit une ang pau dei. Oh. Me la wan poi. Oi pa. Nga ba phah bah da ka ding me bah pynban da u sih. Hu, ne u khun te. Ka jingmut jong me ka leit shano? Khie leit buh. Ha snem sniang. Buh. Oi pa. Sniang la shai mynstep. Oi pa. Khie leit, khie leit. Tu khun te. Phah da ka ding ba da u sih. To khun jong nga i mat. Ka don kaei kaei ne sha London. Khun mynta te i mat. Sha samla hi ka jingmut ruh. Phah kaei kaei ruh ym ju biang. Hei. Sino man lei? Mut lei kai. Hei. Oh, man kai hi na. Balei balei i lei ko. Yo si ye me kumne. Mut kai mut kai. Hei ban pan mut. Kaei kaba me shem kumta men pan jingmut na. Ïa, ïa, ïa leit. Te kaei kata ka jingeh ka jong me, ka me kwah ban wan sha ïing jong nga ban ai jingmut ma nga ïa me. Ithuh ka ïa nga. Em phi, nga mut da ba ïathuh hana. Ithuh shaphang ka samla jong nga. Ka samla jong me? Hooid. Shet tek man ka sngi, man ka miet, ngam ju lah kun kren ka makor ïa ka. Shet tek kun ïa ka. Te man shi sngi, nga tek message ïa ka, nga ong good morning, ka ong beit ïa nga sdut, ka ong kumta. Ma me te ha ka bieit ha ka shlur. Tharai nga mut ka kheiñ rukai ïa nga. Ma me te. Me nga la sngewthuh me, me la tek message standard ïa ka, me tek message English. Mynne lei em, nga ong ïa ka. Nga la ïoh ka jingbitar em, nga thoh hi khyndai. Nga ruh nga thoh tang wat tek message shuh ïa nga, nga byrngem. Wat tek shuh ïa nga. Ma me te mem nang ban kren, me shu kren jubor ïa ka. Dei na kata ka daw me sa bitar ïa ka, me sa diaw, me la sngewsih pat me la wan ban pan jingmut na nga. Ka tek message standard. Ha ka khlem nang. Balei phi khie beiñ? Nga pat nga nang mut paralok ban ai jingmut. Phi pat phi khie beiñ, phi khie beiñ man ïa nga. Balei phi khie? Nga leit noh mo. Phi khie pat mo. Ame, ame ngan pyrshah ïa me. Me te me la tek standard ïa ka. STD te ka mut ka i palat ka me ïa me. Me mut ban ba ka dei ka kynthei khyndai lad. Shynrang khyndai lad kumta. Kam dei de me. Kumta sa. Oh, ki dei kumta. Me, me. Leit tek ïa ka, leit phone ïa ka. Ka i ïa me. Me pat kumta te me. Oh, ka jingleh jong me te poi sha ka duk marwei. Me sngewthuh. Peit shane me. STUD ka mut same to you dear. Me sngewthuh. Ka mut, peit shane, ka mut kumne me. Ïa phi ruh kumjuh i. Phi ruh kumjuh i. Me sngew. Kumta se. Oi kin me. Nga ong kin me ïa me ba nai wat tek standard, nai wat tek style de kin phareng, me shu ong tang good morning, tang good evening, katba me me pat, te kylla ka view de kin phareng, me sngewthuh. Poi pynban shi ka ïa jot ïa pra me, poi pynban shi ka duh samla, me sngew. Sngew. Kumta sa. To, ïa biang na katu. Sngewthuh kita ka jingkhuslai jingsngewsih jong me. Ïa, ïa leit noh. Ha ka bieit ha ka shlur jar.